abapet haki sosial media ne syabar kata ru layu ya ka jingbe jong kata kali kata ka mensim Krisyan pra le se kane kala ban wanra jingjob ya kane ka parti temai ledakan jia shisha kumbala songshit pat shirham deki pajba ka jing shirham jung kinong ya simbenta kane kaseng kadai kaseng ka bomju ai bai lej baiwan kumba ju pau pertai menta Henry dakamon imat ki pajba kidon banwan wat la kata ya ka risol basyapo ngimpat la ban yui ngikren suatang ya ka bapau kata kamtheu tang ki public meeting Henry wat haba day tang da ki meeting ki ba kamrit ru layu ka jing don jong ki bro ki ba wan ban penyaso kinang bon ki pajba kin sayu suaya ke MP Rizal hadin bat nadu bawan kene ka perti thamai nang ta kin sayu iru yaki Rizal hakine ki election ki banwan ha gajing yu jong pi kano tharai ka seng ka ba kham khlan ha shalong sit sa comment siapo yak tang sitin larang ini ki riusul ban ya ka ba yak pun sin kum ki kau pun